Ai paralok, shisien pat ngi ïakynduh. Mynta ngi nang don hangne hapoh Kolkata ba ngin leit noh sha Jamsnapur. Mynta ngin leit noh sha hapoh Jamsnapur mynta mo. Te kumno ba hep phi long mynta? Biang. Bas. Te kumno i miss jong ngi wan? Biang. Oh, tip top. Kumno i headmaster jong ngi? Ngi dap da jingkmen ban don ha kane ka port jong ka train. Yes. Ba ngi mut ban leit sha hangtei hapoh Jamshedpur. Oh, yes, jong ka Jharkhand State. Mynta ki don ka program ban ïa share hangtei na ka bynta ka jong kane ka India, South India, na ka bynta ka kam ai rwai kynpat jong ngi sha hangne kumba 9 ngut kumba pat. Ngi kwah ban Meghalaya ban leit shatei. Kane dei ka pyrshah na ka bynta jong ngi ba ngin shim bynta ha kane ka conference kaba heh. Yes. Hangtei hapoh Jamshedpur. Good. Khublei shibun. Te kumno i headmaster jong ngi pat, i Babu Nongrem, i ba dei ruh i candidate kyrtong jong ka constituency Rambrai BJP. Ka biang kane ka kam. Te ka khubor jong phi, ka message ban ai ki paidbah khyndiat phi long kumno? Ka long ba ngin ïai trei shitom na ka bynta ban pynkiew ïa kane ka kam, ka long kum ka jingpynkiew ïa ka imlang sahlang ka ri bad ka jaitbynriew. Okay, ta, ta, ta. Ta. Te peit hangne paralok baroh. Ngi la poi ha khmat duh jong kane ka kali ka jong ngi mynta. Ba ngin ïaid shatei sha, ba ngin ïakhun thma lyngba ki kam jong u paidbah. Ba ngin pynim ïa ka jingkyrkhu khiah jong u paidbah. Good, very good. I DR Marwein ïa phi la pynpaw ba da la wan, sa ïakynduh bad phi. Bye.